Myntri ka sorkar jylla uba po lyngdoh ula Pynrem ke LRO kabala kynnoh khlem shong nongrim halor ka jingjia mahadev khola ula ongru bakum kine ki Jingkynnoh Ialam Bakla ki Paidbah ka jingleh jong ki kalong kum ka Jingpynkhihwin ban Wanrah ka Jingiapher Niam. Jong tunjuk apa yang jong sorkar di Pynrem dia punya statement dapat nak ketemu LRO bahwa perau kepada jingpynkhihwin ban Pynkhihwin kemar jumut ya pada tunjuk ban Wanrah ya ke image kata senior nak kata pasti ke jongi dia hari ini di Jingkynnoh bilang kita kan nongrim di bab shongnya dan kita kan ke jingleh kini kedai ke Ialam Bakla ya ke media nambah kynnoh dan Pynkhihwin buat penjujit ya Paidbah kepada kibat ke jylla persya ya Niam buat ya jat untuk drive jong kemudian lagi jalan. Myntri